Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. MLA jong ka Voice of the People Party VPP North Shillong Constituency uba Adelbat Nongrum ula penremjur bat dawaru ya ka sorkar bat thung da ka jing tokit halor ka jing bomdon jingkit kli jong ki doktor bat kinos jong kanikrim hospital ya kinong pang kibawat jing sumar kerki na kani ka hospital kani ka jing penrem uba Adelbat kalong halor ka jing du ai jong usuraj prasad gupta RQR Sinam Kerta na rilbong yala kacing im tang namar kinong sumar jong kanikrim hospital kilapan ap ya u hadu saw kenta wat hapdeng kacing mensaw ka bajur na kacing yataku ka thuk ka ba usong bat ka wai ka kalithar ka badon ya unambar jong ka jela asam ka balajia ha umyam ha kasni ublai kadai kacing jia ka basnya siktang ba kat ka hospital jong ka sorkar pedeng ka balayo ya ka kerdan center of excellence kam shem lala ban yada ya kacing im jong kibriu kam ya hapshu ba kani krim kandang bat ya kekerdan hospital bat ladai ban wengno da ka ba ujor sya ke Medical Council of India MCI ong uba Adelbat Nongrum ha ukurwo balapha syakilat pathai kubor kadai kacing le bomdon jingkit kli da kibor penyaj nga penremjur ya kani kacing jia na kadau kacing bomdon jingkit kli jong kito kibadon haka kamra balapan syed haki kadai kacing le bom khenbriu ya kabang idei ban penremlut da baro kanlong kacing penle ran ya kecela jongi bat ya kinong ajing sumar laong uba Adelbat kibahap ban sim ya kacing kitkli kidei ban sya pensitom kat kum ka anjong kari ka sorkar cela kadai ban tuklar halor kani bat kadai ban thung da kacing tokit ka baklan namar ba kani kacing jia kam ya persyu na ka kam beman la kan tho UMLA jong ka North Shillong Constituency uba Adelbat Nongrum Khoblai Shibun